Hadin bah ki babun ki khep bagi jaka kan show pisa lana ki bang ki jukantat ye ki kot kisla lana ki dulir jaka jong ki pajba ki balade ban register ye ki jaka jong ki ha ke HDC ban pensakhi haba ki persang ban panram lane ban shimlun na ki bang da ka jingso khya halor gane ki banta nagaliang jong CEM ke HDC uba penia jingsim ula khot ye ka jingilang bani kran halor gane ki banta ya ki laitli ki bang ki bakantup ya ka State Bank of India ka Axis Bank bat ke HDFC Bank hadin makini ki jaka kan shopisa ki jukantat ye ki dulir jaka jong ki pajba haba ki leban panram naki haba ikran sya kilat bathai khobor hadin kete ki jilang uba peniat sings im ulong daga batange balada ki te ki bang kidang beteng ban le kumte on penankam daga bor jong ka KHDC namar ya ga Khasi Hills Autonomous District Council of Rules and Regulations of Land Act 2000 lade ban ai ka jingmanjur daulat jong jilla kumta ki jaka kan shopisa lane ki bang Kimla setia ban kentaj nya ki kot gisla lane ki dulir khendo bala depen skam daga district council daga bong ro bala da kidang kentaj on pendono ya ki trading lesen jong iti bang ulong ro ba on sabatha yaw secretary jong atnat land ban pha sya ki bang ya ki circular jong act bat ulong ro bala da danglap nang ne syakmat bagi bang kidang kentaj omban se ban penon kambej daga an trading by non tribal act ban pha khang no ya ki bang UCM ulong ru balada ki bang kimtre ban pediang ya ki dulir khendo jong i pajba balada ban register HKHDC ke council kadon la ka jong ke benta ban le daga kam lengba ka an kat kum ka 6 schedule ikwa ru ban ai kan ke message ke kubor shi ki bang baro patin sayo hidu ya ka copy nangi official copy correspondent nangi kamtam ki shiti ki circular bangin betha ki ba kinam day ban kentat ya ki kot kisla ki bla register jom ki brief jongi ki bla register pot council bakin yo ya ka lon ni kanun ke jingrap kita tutu jongi hadin bang ya kendo mentat ki don ki bang ki bla kham he ka kontre kam le si ki la don ki regional area mo ka Ribhoi district la ka jong ka East Khasi Hills ka West le si ka don ka communication gap te ban light na kata ni ong ba kani kan de ka final order ke jungi ke bangin ashi ki bank but kumjuru ringkat kini ki circular ki bangin inclusive ni ki ak but ngila kran shai mentat kinu ki bank ondang ngila dep ban ai kini ke final circular jungi lada ki dang kentat ban shim ban ajing rap ki bre jungi da kini ki kot ki slaba yo na ka KHDC ngimban se kat kum ka trading by non tribal regulation act ngin habban khang kini ki bank en pula ban itu ini ba kat nu teli gini bang de si iwe arteli bang tengam kwa ban batai detail hamni ni ki bang ringi la ipad dak jing tip iki mata en ka iga assurance ka bagi ki ai hoi na kaliam jung ki penpau ba ki kloi ban ya trelang ba ka HDC but kim dan lo hiru ka jing thu ban ong ba kin the shilong let's say yo kadon ka communication gap let's say ki circular kimpoi hakituki regional heads beri pe hakituki area ki jom hakituki branch kum bakat nu ru ki bank pat ki bala pentrekam ni kan ni kam khat shu kumya ka MRB Bank of Baroda but ki bala pentrekam ni kam khat shu te ke SBI ka wan ka IDFC ka Axis but ki private banks ki wan te si ki don ki brak ma kim tip hiru bakla don ni ka te ling ba kan ka meeting kla shai ba ling ba jong phi ki ban pathai ni ka kubor se kan long ka jing rap na ki bre jungi bat nga kentu ya ki bre jungi ki ba shong basa ki ni san ki district ki badan ni ka condoshment ki badan ni ka jakala jong subha kan bahai ban wan ban kan ka jing long try ka jong ki ko council bat ngiru ringkat ke jing president yang in charge is a brief review la ka jong ke ka next plan jungi ka is executive committee but mai hakabide ba ka land registration de kan pensup bahai ki brio ba kan yarap bahai ru ya ki brio jungi ban yo ki documents ban scam ki chaka ki jungi